Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. Ka Sarkar Meghalaya kadang tray palat ekapor ban penrung kerteng hadu ndriu lakngut ki briu ha ka Jylla ki berang ha ban penrung kerteng yala di hapo ka Aadhaar database ban yo ya baro ar ki skim penroi bat skim bha kamian jong ka Sarkar. Layathu ki he Sarkar ha kasni balang ka jing penrung kerteng Aadhaar ka long ka basuki ha ki district jong ka East Khas Hills bat West Garo Hills ha ka baro ar ki la penrung kerteng hadu nyophosan pesen bat prafulai pesen ka bapin I bakini ki artli ki district ki don palat lai pon ar nyolak ngut ki briu ki balami na ka system ki la ong. Ngidang tray palat por ban pelong ya baro ban penrung kerteng hapo ka Unique Identification Authority of India ka ba ayu number Aadhaar. Kumbalong menta hadu arpu pralak ngut ki briu ki don ha ka Jylla. Loong uwe uhe officer ha ka PTI uloong baka don katu kat ne ka jingbam shimkya hapdeng ki pat ba ban penrung kerteng yaladi na ka bentau Aadhaar number. Tang ke East Khas Hills district ka don palat arpon live uwe lakngut ki briu ki bedang ha ban penrung kerteng namar ki dau baper kat ba palat khandai penriu hajar saus pa ngut ki briu ha West Garo Hills kim shemla penrung kerteng. Karkum ka jingken ka bala ban yo hadu ubenai February mentau usnem. Loong uhe Sarkar. Ka West Khas Hills bat ka South Garo Hills ki dei na preng ki district ki badunatam ki ba penrung kerteng ha ka ba ka wei ka la penrung kerteng hendriu phupra ban hendriu nyo pesen loong uhe Sarkar. Ka Sarkar Meghalaya dangshen kala yo khusnam artli ki khusnam. Na ka benta ka Jylla kabale bhatam ha ka ba pelong ye ki jing pin kala biometric ba don kam jong ki khna ba ha ka ba pin shisha ye ka jing penrung kerteng Aadhaar jong ki rangba baro ha ka Sarkar ki tray ban pin bha shushu ye ka jing pin poi ba jing pin poi ye ki jing shakri Aadhaar Meghalaya ban pin tikna ba wei po wei unong shong shnong uyo ye ka jing long kerpang jong u ba de ki scheme Sarkar ba kongsan ulaon.